Shubor nakaslem jong udongsan hima. Kador barsnong lum kerwiang ha kakat santrik urempang arajar arpusau kalapen long kajing kenduk lang bekerpang juki kun kasnong kayung wali kum kadak kajing le buram ya kaling dap shi spa saus nem kayung wali kum kadak kajing kan mau buram mi ki long shwa man shwa ki balong ki nong seng nong dang ya kasnong kathau kum ju kayung wali keladan kajing sngap jar ka bashiminin ya kajing lang na penya da ka sam hakani lalu Secretary WWO LDC palayo ki kentin ngu kentin dam na uma SD lalu. Uma lamat o lalu wahe snong LDC ha kajingkren ula pertu ya usenyang ubenhei bat kajing yo i jengai jong ki long shwa man shwa ki jing kaladur hapo kadong kasnat ki bawan ning ba kajing trailang kajing teli jong ki kuon kadong ki batrang banwan ra ya ka syongsuk syongsngan bat ka bha kamiat ha ke emlang ka salang. Kumba kador barsnong katrang bat angnut ban trei na kabenta ka emlang ka salang uma lalu lakhot ya kajing trailang jugi kun kasnong da ka wei kajing mut da ka wei ka thong khnang ba ka babahatam anyo man sakhi hapo kasnong ka thau uma chibo najar advisor LDC ha kajing kran ula penpau kajing sngo sarong ba kinong shok snong jo ka lum kerwiang kidon kajing de ka baya jan na ka wei ka kur sha ka wei na ka wei ka longyeng sha ka wei ka longyeng badula ong ka basa menta ka don kam banwat kilat kumno ban penne pensa bat penjanai ka nongrem jongka shan kaliang ka rap kaliang ka bedai ka rukom dostor bala seng nongrem ya ka jat ben rio ulas neng la kraw ru yaki khun ka dong ka snat ban kiar na ka wo dong wo nya bat sngo ya phera pedeng para nong shong snong wa kani ka yung dong lang lang bi ha ka thong wa ka nong rim wan ra ye chok chok prai bai yet i bhai ka indang sa lang ka nong ka chnan nong ka thau o ro kiliam klem the one ra is yang ye phe pati paran kampu ka patai panya nong ka chnan yo kusai at nong rim yo di kiblat chan kilian rat kilian ularo great ko ye great lang ko kador ba snong net the what dong what down they come nan snyao kiwon kam yang lan yang di ne ha kiwon report ibu kador ba snong jem kam ya ki diang imun nyonga ular le ini desnyapya hekutui inam lom kurbiang 6,000